Wegsni ipa jongai sitom jur kata-kata ngilapa sumar argut ki doktor hasora bagi ki doktor baru argut ki ong rano hakanu ke hospital Hesilong ngis ngaujan yela ke jong ke hospital ke doktor H. Gordon Robert Hospital Shillong jayau ngilara yaipa hapo jayau bandaladon hang tu nakawai kesngi ipai nang sitam inang sitam bandaladon kumbasi benai hapo hospital ipapa jongi ila nang rit ki keti ki kejat ila nang rit kamet kalarai ko abha bad hagawai ke step ipapai ong yanga kun ngau dan jaka badi ong syong yang hang ni yong yang syong hang ni kun ngakwa bani thu ai yapi bapi dai ban le shwa bangan lek na bangakan mau kita ki juk ki tien ki dai ki tien ki bakren ni mei kha ba i jonga i mei jong i papa jonga namar nga chai sa badi mei kha na du dang rit bad ha kata ka step i mei kha i ong yang kun syong hang ni ngan ya thu ya phi ki ai ki ba phi dai ban ya thu hai papa jong phi namar ngan lek na bad dai ha kata ka sngi ke bangalas cha skor bahad ngong ye mi kha ngala bat lut ya kita ki jeng betha jong ai mi kha bara bandala poi ka por si teng sngi i mei khai lek na si sha shalau trai bat kata kepor ke bayi papai ong yang ayah ki juk kita ki kentin ki bayi mei khai ong kadum lut ke beneng ke kendeu hapo Robert Hospital kumu kena nong kendong ubaap ya lau jong ukpa marwai ha hospital ngam da don tan ki briu ki bangan itu itau bat ngasumar kat ke bangala yelau jongu kepa padha kata ke step ke pat ke dok not jonga ban ngong yi papa ngong papa ap shwa namar nga i ba ila sitam ngalai khot yakina sebat yaki doktor jong ketaga hospital arsin arwat ngalai kerpan ki klam don manu menuru ban wan ban yarap yang ngaladom bahaya kenika Robert Hospital ngani thu ya phi ke tukupor ten rei endang ngala perkhat bhapat ngong iman ka de kecing le ka jong ublei ya ka do nut ba e jong ke tukupor ban thau thma yang ndang langam celiu ngong ka de kecing le ka jong ublei na ka benta jong bat ha kata ka jing ngau kut lan ngalalek pun aku tu por tang daka lan lain ke put lalek pun si nang tanah hospital yai kharit satai samalki ban ya thu oi bai pai sitam mairum dan bat ha kata ke kut lat ngawan ha ka kamera ke jong papa badi papa yong kun syong hang ne ngam ngau dan jakasyu wat pet yang ngalai ke jenglong serius ke jongi papa ke por bi keren janga ida bulut ya ki kentin terpat bangadai ban syong no klam ki isu bangan bain ya thu ya kita ki bai ang nut haga do nut jongi hanrai haga bakum kata ke jengkut lan ngalaong ye papa ngong papa syua ba pen ya thu tose ngin ya duai bat papa ai dak yang ada kabag ikap rip ya lagi jong ki kaman
ban lok ba ye kadai kan ni kepar kadai ka tahan kepar ka bangal dua hitang yang kini kin kentien ngõ ngablai ngan lek caka kam jong me pen im yai papa ban kersian yang bat kedai kata ke kelemat ke bangai tilut met ban mensi bat anda bengelong amen ipapa jongai la yo thia slam iklam kedit ngam syak yakinas ki bawan bantau BP bantau jeng shit ban ai ki injection ye papa ngong am shua idang thia bat barot sisngi ngadwai klam bam klam di hadu bai papa in da kendit bat maria kendit nang ta nak ba yo thia slam yong yang aku kun ngas ngau pengat badai hagataga klemat mengadem biang yagi kosil hagataga jentia aga jong ipapa ban ngong ablay ngan lech ga kam jong me ngan nem pai den ngalakular hagataga janmet show sasisen pan ban ngai ngo yau blay bao jisu jongi ulaju bab yei papa jonga hospital hagataga janmet bandai nado kata kesingi bai papai lanang yobor bangila ban mino naga hospital bad haka bekado I papai aya ke jengkersian yang hado bangan ladep puli pastor bad onda habang layatha ila penyatha yang namar baila sanud yongkun pidai bandon la ke jong ke yeng kesem ban onda hadin baladap ban penyatha syungkurim janga ban ngalayo yaukun ubaningkong dang ar benai ukun baningkong jonga I papa I late no shalau try para pengen beja kadai ke jing lep la ke jong ublay kabahado mentang ngalong komne ko mengalong dai namar ba Jisu jonga ujubah blok bae ujubah phiman nem lok bae jagi jubab ki jong ublay Jisu udang em badu yai em Shadow kibam nang talak bae juni Jisu am tang bau jubam henrai ka balai galong uyoi dangidon hangno ru lahabari lahabapau lahabadum lahabashai langidon haying langidon syabar langidon hagani ke jingiseng hagani ke janmet ke bamenta ublay uyoi yang ilok bae badam tang bau yoi yang I komne ko mangilong henry uyoi ru wat yaki dono jongi uyoi ru yaki jengmot ki jeng perkat jongi ayungi perkat hagani ke janmen walangi don kamet hajeng yeseng ki jengmot ki perkat jongi ki her shano ublay uyoi wat yaki taru nangta uyoi yaki dono jongi lok bae uyoi yang ngayangi akan ikejat bit uyoi yang jingkit bakia jongpi la bandon na pedeng hang ne
ki kemi ki pa ki bai no ya lai jong i kon hapideng ke jing pang ki don hang ne let's say ki bai no ya ki bai ba thon jong ki halaka jong ka yeng hapideng ke jing pang hapideng ke jing kot lan hapideng ke jing e jong ke jing em u blai u yoi lok bai ya gitaru u blai u yoi lot ya ki jengkit ki bakia jong pi uyoi lo ru ya ka jeng ku slai jong ka jeng em jong pi ka ba pi pikit ala ka jong ka jeng em namar ka jeng du no ya ki bai beton ba namar ki wei ru ki dau u bleu yo i ya ki to ki jeng pang ki ba ma pi pikit aki met jong pi u bleu yo i ya ki to ki jeng e ki ba pi pikit ala ka jong ka yeng ka sem u bleu yo i lok bai Ubleu yoi ya gitu ki kon samla ki ba ya le ki ba ya kun ban laj no na ka jeng kerni jong ka jeng di kian ki ba kwa ban laj no na ka jeng kerni jong ka jeng di drugs ubleu yoi ya pi bat pemla ban bu ri ya la de na ki khmat ki jong ne ublei ubleu yoi ya pi ki kemi ki pa ki ba pai dono na ka mental lagi jong ki kon ki ba yam hakmat jong ublei bad ubleu yo snow ya pi bad wang yoi ya ki jeng jauh umat jong pi uyoi ubleu yoi ya ka wei pa ka wei ka jeng jauh umat jong i lok bai uyoi nadong syadong nama bauim uyoi ya ka bamenin ya ka beladep ya ka belalej no uyoi ya ka ni ka bamenta uyoi ruwat ya ka ban sawan lok bae uneu jisu uyoi nadong syadong uyoi yangi kombangilong